Ka Salm kaba 91. Uta uba shong ha ka jaka ba rieh jong uba ha khlieh tam eh, un ïoh ïaineh hapoh ka jingkah jong uba don bor baroh. Ngan ong shaphang U Trai, u long ka jaka rieh jong nga bad ka kut jong nga, U Blei jong nga ha uba nga shaniah. Naba un pyllait ïa me na ka shangkhawiah jong u nongriam bad na ka jingïap khlam ba pynsniew. Un tap ïa me da la ki sner, bad hapoh ki thapniang jong u men ïoh rieh ïa lade. Ka jingshisha jong u ka long ka stieh bad ka tieh bah. Men ym sheptieng na ka jingtriem mynmiet, lymne na u khnam ba her mynsngi, na ka jingïap khlam ba ïaid ha kaba dum, lymne na ka jingpynjot kaba pynjot mynsngi. Ha syndah jong me 1000 kin kyllon, bad 10000 ha ka kti kamon jong me, hynrei kan ym wan hajan jong me. Tang da la ki khmat men khmih bad men ïohi ïa ka bainong jong ki bymman. Naba me, A Trai, me long ka jaka rieh jong nga, me la pynlong ïa uba khlieh tam eh ka jaka shong jong me. Kan ym jia ei ei kaba sniew ïa me, lymne kano kano ka jingïap them kan ym wan hajan ka ïing jaiñ jong me. Naba un hukum ïa la ki angel shaphang jong me ban sumar ïa me ha ki lynti jong me baroh. Kin rah ïa me ha la ki kti, ba ïa men jynthut la ka kjat ha u maw. Men ïuh halor u sing bad u seiñpuh, ïa u sing samla bad ïa u bseiñ men ïuh roit hapoh slajat. Namar ba u la buh ïa la ka jingïeit ha nga, namar kata ngan pynim ïa u. Ngan kyntiew shajrong ïa u, namar ba u la ithuh ïa ka kyrteng jong nga. Un khot kyrpad ïa nga, nga ruh ngan phai ktien ïa u. Ha ka jynjar ngan long lem bad u, ngan pyllait ïa u bad ngan pyndonburom ïa u. Ngan pynhun ïa u da kaba slem ka rta, bad ngan pyni ha u ïa la ka jingpynim.